Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Oh. President Jangga Meghalaya Tribal Teachers Association Dr. DRL Nonglait ula kentu ya ke Sarkar India baka deban ngap ya ke jingdawa jong ki samla puli ke skul ba nehu kiba penlong ya ke jing ya khi sya tngan klemput sngi mentala prasngi khandai met Dagaba Weng Shwa ya Professor PS Shukla Nagashuki Vice Chancellor kanang bagi samla puli gindup penkutno ya ke jing ya khi ke jongki Habakran Shakilat Patai Kubor Dr. DRL Nonglait ula kenturu ia ka Ministry of Education ke Sarkar India ban penbet no mardor ia kini ki kenrum kenram hapo ke skul ba nehu namar baka jing im jong ki samla pule menta ka don ha ka jingma kini ki khana menta kelayat ya ka singi ka bakhandai jong ka jingsha jinget baklem bu por ka jongki ti ngi la don ka jing sokhia ka bakrau hadu kata but ngi lakwa teng ba ka Sarkar Ministry of Education Government of India kan penbej no ene kam kloi ka bala khnang ba kan nambu ye kiniki khna ki basha thangan haga jingma namar kiniki khna menta la khandai singi ki sha thangan ti kan simpore ki arlai benai banyo biang ye to ka bor ka bekila do ti kumnu kin betengi ki jingpule jongki kan khata e jingpule jongki but kalalong ka ei ka kam ka ba daraja ei ti ka Sarkar hi ka habban sim ye ka jingkitle to ti kumba kalong menta ngam kwa ye ka ban kren sibon na kini ka por bon kinong yalam na keleng jongki Students Union bat kumjuru kino ikai ke bala ekran ti kumbang sosho menta kala dai kapor ka ba dan kam hadu kata-kata imat na keleng jong state government chief minister chief secretary jong state government nang tau governor kila simkhia ne kam but let's say kila ekran bat ka Ministry of Education dengan try ke Ministry of Education pro menta kala simkhia namar ba kini kala long ndai sho tang ke issue ke bahasa long lani hanot is ndai kala long ka national issue te klempep kan persyangi kilat kilanti kumno ban wengno ya kini ke jing tang ba ke ka ba ngakwa ya ka ban pau kini ke por kolong ba kita ki competent authorities lakalong nakaliang jong governor lakalong nakaliang ka state government ke bala ban ai chingmot lakalong naka Ministry of Education ke bala ban sim ya kanu garai ka dai basuthu ya ka jingdawa jongki students ki ba la yalam ya ka jingaki ka jingdawa ka jongki ba mensiwa ka long ban wengno yo registrar yo way deputy registrar but ban toket yiki weipat ki jingthungkam bian la kalong yaki teaching post lani ki non teaching pro te hnrei haba u vice chancellor PS Shukla sim le ei la ngap manthi kilarai baka jingdawa kan omlong syo tangye kita hnrei kan longno ba uni udai ban Khershuki kan step down dan resign lani baka bor ke bahalor kan weng noyo ti kumno ban weng yu nang ni nanihu ti ka syong ha Ministry of Education kala ban le da kanu kam kat kum klenti trai kam jangka nrei bo uni ennum dan syu hangne kata kadai ka ba ngalayo jingtip nagi khna aba ngala da kli ke to ti
Nrai menta ngila ban kami lenti ba ka Ministry of Education kala ban persang da ki weipat kilat klaim da update lani klaim da pensiong dor ya kini ke jingdawa ke bamenta kila ban ong ngin thung no yam ki provinsi way long but way ha tura ti kata kanam long ke jing pen urlong ya ke jingdawa jongki kena namar ke jingdawa ke jongki kalong ban thung ban weng no yu Vice Chancellor bamenta Professor P.S. Shukla but ban thung yu acting Vice Chancellor but hadien kata kansawan ke jing thung yu provinsi ha Shillong but di provinsi ha tura til ada ong ba ka sarkar India kan thung no yu provinsi menta we ha Shillong but we tura ya kata le imdan kam ban turkla da sarkar India namar u P.S. Shukla ru la ban le kata sitayo tam mensua ula dep ong ba enthung no hapo ubnai November tende ki khna kimtre ban yakren ya kata kiwei ki political party ru lawan ya kaban ya kendo bat kila ula kular ban le ya kata ndai ki khna kim simtre ya kaban yakren ya kata timenta kamram jong ke sarkar India kalong ban sengap ya ke jing dawa ke bamenta ya ke jing yakhi ke bamenta bat kata kalong bet ban weng no shwa ya u Vice Chancellor P.S. Shukla bat ban thung ya u acting Vice Chancellor da senior most Professor Jongkaneka University bat hadien kata katkum Kanihu Institute la ya kaban thung saya ki Vice Chancellor lemda kumta ban ong ban thung ki Vice Chancellor da kabashu thung da Ministry of Education Government of India mangi kinoi kai ki bapule ya Kanihu Act Nihu Statutes and Regulation new bakalong ke jingle ke bakla tinga kemilanti baka Ministry of Education kanam pendan kam bakla yaki statutes jongka university jongka nehu ngamar badong namar bathung yo Vice Chancellor kadai ka kamram umdai jongka Ministry of Education handrei kadai ka kamram jong u Vice Chancellor lane u acting Vice Chancellor banwanra ya ke jingterwa yaki kerteng ha ke Executive Council bat lada ke Executive Council kamenjur la banthung yaki taki bau Vice Chancellor la new acting Vice Chancellor uwanra syaka isi ti anga syasngau ba menta kaladan kaji perkhat ban weng yakiniki jinge ban penkut no yakini kaji ki ban kerpat ki students bakin sange no kini kejing syatkan hakajing yu jonga ni ki bala ya kendo berabor ki kena kini ki kena kila kut jingmat ban len yelade bat lada ki bor ki badai pej yakini ki jing kim pen ulong ki jing dawa jongki kabalong ban remove shwa yo Vice Chancellor bat ban sathung yo acting Vice Chancellor ngamthrai ba ki kena kit sange no kajing syatkan te kermen bak sarkar India kan le ya ke baki kena kila dawa katkum ka hok baki dai banyo